Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kinigilong ki khubor bamda kasngi. Ka New Trap Youth Council HYC kala kentu ya ka Director General of Police DGP ka Meghalaya ka kong ida shisha nongrang ban tuklar bat shimkia bha halor ka jingjilay drug hapo ka jilla. Aba IT daga dorkas siya ka kong nongrang negus ngito ding u President ka HYC ba Roy Cooper syndrome ula ong bakatanat pulit ka don kam ban pen klan shu eki bortre kam ban te lakam ya ka jingwan poi udrok syapo ka jilla. Ngi kentu bakatanat pulit ka de ban shim daki sinjam bating ban te lakam ya ka jingwan poi udrok hapo ka jilla. Ngi kentu yaki pulit ke jela ki shipa yada Kaput Border Security Force BSF katanat custom and central excise ban pelong ke jing talasi barbor bat bandan ke jing trailang na ka benta ban ya kun persya ya ke jing jelai drok hapo ke jela bat ha ke juk kapor ban ya trailang bar ki borshnong ban talasi ha ki jakarung jakami jong ke jela ong uba roy. Uba Roy ula ong baka NDPS Act Syah Jarknais Pak Prapusan kadan lupa ki kendon beting bante lakam yi nong khayi bat nong di drong Henry Wat labun ki kies ki dei ki bomla ban jamin la syempat babun ki nong khayi drugs ki lalaj na along namar ki babun ki jing bombiang. Ki dan bun ki kies jeng ki briu bala pengat haka NDPS ki bala hap penkut no ika kies namar ka jing bom trikam lane ka jing bom yahap ki kendon. Ka jingyo jamin kinong le kambean hapo ka NDPS ka bu jingmai ka imlang salang bar ka wanra ka jingdu mensuim ki patba banyo bishar hok ha ka imlang salang na margani ka don kam baki investigating agencies prosecutors ki de banlong ki batip khamnya ki kendon halor ka rukam tokit ne bishar na ka benta banyo pentrai kam hok ya ka da unu nu brio khamtam ki na ka dinong di benta drum poi ki bashuttu na laki jong kam gisam hok ya ka an dangan kini dia si na kalian ko seng iyo oi kun ko na ki bahayem na ka kami jong oi kuna badi drum subadang hanyo news nam wong ba ka kasiar ko songdor arsan haju lai fo ja niu khunu jong ka ang manyo ya pisa ban thi dio drum skit ule di ka kasiar jong ka kador batang lai hajar kadusan hajar tingka tidang don bok rengba ka jingdon jong dipat sama seng rengba ka jing trelang bati bor kulit ilayo banyalam yo tau kena badi kata kasiar ha kata brio ko thit ko bathir ya ta kador batar bat ila siu no eta bisa bat ashim no ya kasiar ringi ni songthur babon bat kibrir ki bahaba hiyo ya kador ko batar ya kanu no katiar ki kloy ban thit tingi kwa ko police department ka di ban pun songthur bakadon ka kendon an katakaan bertemai ke section bertemai lah sebab kanyo kini keperhatian yang sanita arjan arkulai kepoong bala dan pikir yang kena ulung tiar kebersyutuk nang nu mapi unong tiar tu pin hapan nga hakaan mungkin syak pun sitong kat kongkaan di nang begini kibri bemelian bentit ikini tiar kebersyutuk kin sungtu bakim desu berliak kumta di kita gidi gilai teli ki kiba gilayok bani keren bagi DGP kong orang mentarasi kebangi kami nanti ba ila ong ru nakaliang ngajong bai ikwa banya trelang bangi kum kaseng habai dei bat kumnu ban te lakam ya kani gajing di bat gajing di drugs ya kaban nakaliang jong kaseng ni kloy banya trelang bat ke police department banya trelang ki dor barsnong banya trelang bat kinu ru ki bayadan menta na marngin pa kum gajak mindriyo nilai gajing ma kum kalong menta gajing di drugs kum ngi ong menta kam desu tanga sor silong ndai kala pur ru shekisnong nong kendong kapama kalong ba umi drugs yo u penduk jat ya kani kapateng ke pementa bat lado penduk jat ya kani kapateng ke pementa ka mamaru ya kapateng ke bangsawan ka jongi kum jat begitu teswa katakan ja ngikwa ba kani ka jing kerni bandi bat kumju kani ka jing laitlan ba ka jing yomon bandi drops kati ban kut no kani kapateng ke jongi pementa tingile keren ni kita bat nak kalian yang seng ila kular bang tiang kintip bakim bahayang hasam ni ya kendu ya kitu ginong di ya drops kamtam ibu ang ba lada don kami drugs kimban siwat bantu na laki jong giyeng kisah. Hindi tang begitu naki bayang asam la jong kitu igitiar kali ya ki kali naki surok kilinti kisengkin kitu ya ki ya naki yeng jong paramarjan kum ta ter naki snong gitau tendre nyiwan ban penken mau ya ke police department ya i DGP bakumju ru ya kipat ba bakat kaan kabatmai kata ke Indian Penal Code ke bala repeal ya ke Indian Penal Code khas pak grupo kani ka Bhartiya Nyay Samhita arja akulai haka section ke bala ispak hatnyo idon ikendon iboong ba ununu brio ubathit ya katiar lani kinu gitiar kibadi gitiar kiba uwei pat ubri utu
kinhap ban nga kata kendon ko kinhap ban syak kun sitom tena kalian jo kaseng ya jingmut ya ka ya DGP ba ka polis jo ka ri ga jongi ba chakwe pa kiri ru ni iya ka jing yok kem jong ki drugs ki babun ndai tang ka is jantia kata lenti ko balet lamba is jantia ring yo iri ki lenti ko bawan lamba ka boy lamba ka riboy district kini ki atli ki lenti la se ki ba drugs ku ya lamba sang ki ka chala ka jongi ti ka jingwan ka jing dawa ka jing ai jingmut ka baning kong ya ka police department ka long ba ka police department ka dei bante lakam ya ka ni ka jing room ka jing room kham tam ya jong drugs sang ni ka chala ka jongi ka dei bante lakam lamba ka jing tray bat ki wei ki agency la ni lemba bat kiwe kitna trekam jongka sarkar jela jongka sarkar India ban penting kena ba drugs ubade ban poi hang ya shillong la ni ubade ban poi hang ni gari bi jong ni umdei ban poi dikata kali gawe ka jingai jingmut ba nakalyang jong i DGP ila penting kena jong yangi ba ka police department ka Trevor ba ban penting kena ba kani ka supply chain dan kani ka jingwan ra yo drugs ni ka jala ka jong i kan long ka bajanjar hadu kata bagi ni gibri ki ba don benta kani ka kam kinshim jing e tingi kmi lenti ka ba ba po ka jing alam jong i DGP kong nongrang kani ka supply chain yo drugs ban wana kani ka jala ka jong i kam tambe ni ka jong i un kut la ne un dunano ya kai ka ba long kuma ka long ta kabaar ka jing dawa ka jing bu ka jing ai jing mut ka jong ni mat jong di DGP ka long ba nila yo jing tep bat nila lap bro ba ka jing pensitom ya ki bri ki badon benta ha ka badi kham tam e yo drugs ngiyo i na ka por sa ka por ba ki pulit ki sis ya ki drugs ki sis da ki klur ki klur tingka ka jing song dor jong drugs dari most of the cases mo akibabun pat ki case nila ba kini gibri ki basyakem kisha pelat no na pokut an hakit kabakum kita ki por balai kisha pelat na mar babun sin ka investigation kalkum tokit ya kani ka jingkem ya kinong di drugs ka kabakla la ne kamya katkum ki kendon jo ka NDPS Act kamut pakikut ki acquit ya to accuse la ne onong syakem on technical grounds. Most of the cases kamu bun kini ki case ndai tang hani ko jala ka jongi ndai syakiwai pat ki jala jo kari India ru kalong kumtahi ladana kasis pa tadi ki case ki basyakem la ni ki NDPS cases kamut khandai pusan hadu khandai pusan bun ki syakwit kini ki accused on technical ground but ya kata manu bale ki dai ki investigating agency kamut baki pulit ki IO ki investigation officer haba ki investigate ni kitokit kimya hit kat kum ki kendon jo ka NDPS Act namat ki NDPS Act kadai takaan ke bolong hajing sya kadai aan ke baklan maha bante lakam ka jing khayi ya kini ki jing di buat ndrai namar ba teng ki investigation agency ndai tang investigation ka investigation agency harangkat baki prosecutor kamut kinong yasat jong sarkar hakikut kimya kat kum ki kendon jong ka NDPS Act bun kini ki bri pilat no kadon ka jing tulung jo ki pat ba bala dengi kem yo nong di drugs ru tang sitayo at kayo lalat no balai namar ba kadon ka technical error la ne ka technical problem hakata ka por bakile eta investigation tanakalayang nga jong ila ajimut ba ka police department ka day bandon da ka special team ka bandil betek bat ki NDPS cases kamut bakidon ki officer jong ka police department katuk ani ki officer ki banlong betek ya ki cases jong NDPS but ya kita ki officer ka department ka di banjit da ki bri ki batep bah ya ki kendon ya ki procedure jong ka NDPS Act khnang bala da kem mi ki nong di drugs ya ki nong di drugs ya ki tu ki supplier ki ba ki pulit ki kem ndalapoi hakut kakut lane ki lawyer lane ki pleader jong kitu ki nong syakem ki nom yok daw banong ba kini gini jing bakla ki ba hapor ba pile ya ka jing tokit ne le hotu halot kata kata on pelat no yaki tengi labu kata ka jing dawa ba ni sotna banong ba na kalyang jong DGP la pentep ro yangi ba ka department ka don ha ka process lane ha kata ka kam ba kinang le menta kumnu ban sna ya kata ka investigation team lane bandon ya kata ka team jong ki police officer ki bandil be check bat ka NDPS cases dikata ka de ba bat ka balai hakani ke jingya lenti ke jongni tala arbanai HYC de la rengi kwa sisa bandra tingkhong ya udrops upala poi haman la kit liu yeng jong kani ka sor shlong kham tambe ba ndi tang sor shlong ri ula poi ru wa da kit liu yeng wa chadu ki shnong ki pakendong construct jong ni kari tapi ya ka jongi ni don kam ke jingya trailang jong baro ki dor bar shnong ki seng bhalang ki kham tambe ka police department ka bade gawe na ki ta ki tna trikam ki ban penduna khantam e kinong di new drugs la ni ka supply chain
Hi kabaningkong ka jing bu ka jing dawa la ne ka jing al jing mut ka jong i ahmad jong ka jong ini he pulit ikong nongrang kalong ba ka police department kahap ban tre sitom ba ndi tang ban tre sitom kahap ban tre dukhiru ban penti kena ba ka supply chain komut ba ka jing penuan ka jing wan ra yo drugs na kiwei pat ki jela ba na kiwei pat kiri kamde ban long ka basuk ban rung hang ni apo shlong bat kumju akani ka jela ka jong i kumangitip ka jela meghalia company hi dala de yo drugs udrok man niya po silong pat hang niya jela ka jong i upoy na kiwei pat ki jela upoy na kiwei pat kiri kumangitip ngilayo i lembaga kot kubar kini ki kendiat teligi seni ke East Giant Hills District kabadi ka kaba ya lembaga nasional dah kajingwan ni kenduk ka jong i mentasi ikong nongrang badi DCP jong ka police department ka jong i baningkong kalong ba nakaliang jong seng iwan ban kit bok kit riang i aba adin be ila shimpi ya kanika kam kum ka klidu jong ka police department ni ka jala ka jong i wai kadai gajing sarong ya kajai benriu ba ngilayo i DGP kentai le si baningkong na kajai benriu ka jong i bin pat ya kanika kerdan ka bahal jong jong ka police department kum ka seng iwan ban kit bok kit riang i kata kadai baningkong kum ju ru ban wan mak jong i harangkat ki kat tu kan ni teligi mat kumbaga seng ha kani ki kendiat teligi banai ngi la mi shakmat bani khun ya kani gajing khun persya ya gajing jelai jong ki nongdi ki nongdi drugs hamtam ang ni po shlong ban ki ki jaka jong kani gari ki ka jong i nakaliam jong seng ngiwan ra ba ngiwan bu akhmat jong i ki lai teligi benta bai de kumnu bani khun ya uni drugs